Ipiang so bahai pi sai sien pat akan ni channel lo mata ka khobor na HSP mata phang we no roi rap jong bapau jong ri India kisnam bom chua long ma uni no roi ko ja na ka tu ka ni por ka kerteng jong u mo bro pietem ujo hani sing ka kerteng bisi sa jong u ka de hydrating lakai u hydrating ka khat perkandai spa prabulai khat santarik maj haka hispur Punjab ukupa jungu berteng usadar bat ka kemi jung u ka bu bandar long ba uni unorwai ulas ja no amdan batep kidau bu ja han reba ondau lawan pai biang hadien kandai snam un splai biang ya ka jing rwai jung u ka khat santrek bu Oktober long ba kani katrilo jung u budang pelan kadai ke first artist upla bercross 1 million view hapo arab saw panta tang ke trailer long ba anda kani ke jolai kalami kan long ka babas ba mar ki bri play abu ki fans jongo tang kini ki bo do ni sembiang ko play sibon